Phi baroh kidong pe jung ka Good News TV. Hakabaning kong nga aingo ya U Blei ya kanikalan. Bangindon ya kanika channel. Kabanlong ka jingmantoy ba ka kyrkhu ya ki parabangeit Kristan. Kamtam Kiba Iadei bat kanika program ka bangindon manta ka interview bat I pastor Lyndan Syiem. Nginyo ya kijing syai ka ba peniapha. Langba kijing pensyai kijong Halor kapang, ka Jinghikai syong tanrai, syapang ka Jingpynbaptis, lani ka bengyong ka baptism haga kitin nongway. Bat haswa begini ya syaprang, bat kani ka interview, tungin bu haga mat ublay haga jingduwai. Long bala kyrkhu ka kyrteng ka badan wanlam, jong tribe o nong penembait jong Yesus Kristus. May panla yangi haga bukum kani ka por. Bangindon hapo jong kani ka studio. Kabalong uruk kajaka, haga banginyo ban priang ka kubor ka kitin ka jong me. Haki program ki paper jong ka. Kum talang ba jong kani ka por, ngidon ya kani ka Bynta ka basa ahmat jongi. Kabalong ka interview, haga Iadei bat ka Jinghikai syong tanrai. Ya ka Jingpynbaptis lani baptism. Kyrkhu ya pastor Lyndan Syiem. Ibadon ya kani ka Bynta ka bakraw. Bain ay ka Jingpynsyai, syaki parabangeit baroh Kiba Iadei bat kani ka pang. Ibu ti hakik sang ti blei ke badan bor ki jongmi yakini ki Bynta basah baroh haka kerdeng ujisu ngingu idam ipan mengikut kerpan. Amen. Amen. Ti pastor haka baningkong nga pediang sumhai pi syakani ka program. Khublei shibun kong ya ka Jingpynbaptis jong phi khublei shibun ru ya ki parabangeit bat ki parlok ki ba khmi bat ki ba sngeu ya ka ni ka program ka bawan lingba ka Good News TV. Pastor ti ngan sedang da kani ka Jingkylli kaban pensyai ya ka jingmut tanrai jong ka kentin Jingpynbaptis. Ka Jingpynbaptis. Khublei shibun kong ya ka Jingkylli ka jong phi ka balam khmat ya ka ni ka interview ka jongi. Ka Jingpynbaptis ka ni ka rukom Kristan lani ka jingle niam Kristan ban pensle ya ki bangeit ban ki khun jongki haka kerteng ka jong U Blei khun ba U Blei Un Syiem khoi kade ka hukum ka jong utrai Jesus Christ bat ka rukom jong ka balang ka ba ningkong ka ba dei ban pendep ya baroh ki Kristan bat ya ki khun jongki ka jingpensle ya ka met kalong kadak ka ba syabar jong ka Jingpynbaptis Un Syiem ka ba syapo na ki pop bat na ka jinglong tingin. Kalong ru kadak jong ka jingkela ka bamut jong ka jingpenyasyok baru Jesus Christ bat ka jingpla hakmat ka perthai bangilong ki nongbut jong utrai Jesus Christ bat ki dekot jong ka balang. Kata kalong ka jingbatai lengkot ya ka jingmut jong ka Jingpynbaptis. Khublei shibun pastor. Ha kine kisngi ngiyos ngau ya ki Jinghikai na ki balang bat ki kenhun baper. Baka Jingpynbaptis kadai banlong tang da ka ba pengam haka lani immersion. Namar ba ki ong baka kentin Jingpynbaptis lani baptism kamut Jingpengam. Hatu kani kalong kabasisya pastor? Khublei shibun kong ya kani ka Jingkylli ka jubab kalong kam long ka basisya namar ka long ka Jinghikai ka batang shiteng liang ki bahikai kumni ki yatho tang shipawa ya ka jingmut ka bayar jong ka kentin baptism ki perlong ya ka jingmut ka ba shipawa kum ka jingmut ka bapura ka jingmut ka bapura jong ka kentin baptism ki don shibun ki Greek dictionary bat ki lexicon ki babatai ya ka jingmut jong ka kentin baptism ngan shim tang ya kawai na kita ki dictionary bat ki lexicon kani kadai ka Dictionary of New Testament Theology volume 1 kabala edit daw Colin Brown bat hangne kadon ka article baptism kabala tho daw GR Beasley Murray ki don shibun ki bai pat ki dictionary bat ki lexicon ki ba phila ban khmi te katkum ka jingbatai hangne bat ru kabala kubur da kiwei ki dictionary bat ki lexicon
Kynthei baptism kawan nakatenrai Greek baptizo kaba don la kumno sauteli ki jingmut ban we dip lani ban saj wash lani ban we rong dye lani ban pengam immerse dip wash dye immerse we saj we rong pengam ki balang ba ki kenhon ki ba penbaptis da ka ba pengam ki penkesan tik tang ya ka wei ka jingmut ka ba pengam Henry ka jingmut ka ba pura jong ki Kynthei bapto bat baptizo ka kentup salai teli te ki rukom ka ba we ka ba sat bat ka ba we rong nadu ka testament barim kala don ka Jingpynbaptis ya ka ba ki jiu ki khot mikva ki jiu ki penankam la kumno sauteli ki rukom mikva da ka ba sunlight sprinkling da ka ba pensle anointing da ka ba the pouring batru da ka ba pengam immersion khublei shibun pastor na kamta ka to ka Jingpynsyai K.J.P tingin niya phai manta sa kani ka weipan ka Jingkylli ka ba ongkum ni kumno ba ki Kristan kin ring nuksa na karukom penbaptis jong ki jiu balai bangim shule be ya karukom penbaptis Kristan Namar ba ka Jingpynbaptis kamshim sedang te na kanyam Kristan Henry kala sedang na kanyam Jew haka spas nem ka banengkong kidon shibun kirukom penkhut niam lani ritual cleansing jong ki Jew da ka ba pendai ya kamet ki Jew ki sautu ya kini ki jingle niam da ka kum kadak jong ka jingkala ka bamut batru jong ka jingpenkhut na gipop ya kini ki jingle niam da ka kung mga laong mene la jukhat mikva ha kaktin Hebrew kabalong baptizo ha kaktin Greek ngidai bantip ya kane baka jingsdang jong ka jingpenkhut da ka kamtay naga testament bathamay Henry kalami nadu kapor ka jong Moses ya kabangila bankhot ka proto baptism lani ka lamprang siya ka Jingpynbaptis U Blei Un hukum bau Moses un tau ya ka dabor tama ha ka baki lindo kide ban sat ban penkhut ya la de da ka shua bakin rung syapo ka tabernakel ka jingiasyllok pinsyam ya kata ha ka kitab Exodus lunong balai pau ki dekat katnyo hadu arpuwei hoot nginum syam ya ka Kynthei baptism ha ki kitab Moses kata nadu Genesis hadu Deuteronomy Henry ya ka rukom tela don lupa nadu ka por jong Moses ka jingpenkhut niam ritual cleansing da ka la thoru hakipau teligi dekat jong ka testament ka barim nadu ka jingpenkhut ba ka jingpenkentang ya lade hadu ka jingsat ya ki janpong karukom tetkti karukom ban suma ka bat karukom ban senret da ka kanyam ju ken kong ngila ban ong baka de ka niam jong ka jingpenkhut yala de bat ka wei na kita ki rukom jingpenkhut kum bala batai ha ka testament ka barim kalong da ka basenret ya ka pastor hatu don kanu ka dekat ha ka Bible kabaya thu ya karukom penkhut da ka ngamut ya karukom ban pandai ya ka met Khublei shibun kong ke Jingkylli kidon bon ki bakli ya kata ka Jingkylli ka jubab kalong hoot ka don ka kitab jingken ka lenong ka pra ka dekat ka ba henyo ka ongkum ni te kum ni ken men le haki ya ka ban penkhut ya ki to senret ya ka ka jingpenkhut halor jongki jingken pralenong ka dekat ka ba henyo ka ong to senret ya ka ka jingpenkhut halor jongki khublei shibun pastor na ka Bynta ka to ka Jingpynsyai K.J.P ha ka Iadei bat kane ka phang tiga long ka kyrkhu ya phi ki parlok nong pen ki parabangeit ki jongi ba phinam don sho kano ka jingsngolongo handai ka Jingpynsyai jong pastor ka long ka kyrkhu ka bawan her na ka khet ka jingsnai ka jong lang ba jong kane ka program ini ya sya prang menta da ka bangan bu sai kane ka weipat ka Jingkylli ka ba ongkom ni pastor wala ka taru hatu ka jingpengam kamlong kadak ka bakhambha ban ya ka ba shu senret
hatu ka jing sum kam khambha banya ka ba sai kiti sai ka jan pin pensyai pastor ka ni Hoi kong ya kani David pensyai pi ye ki parabangeit bagi ki parlok ki bakmi kani ke program. Ngakwa ban ongkum ni lada pengam lani lada senret ru. Ken mau baka Jingpynbaptis kalong tang kadak ka basyabar. Kong lada pensum lani shu pensle umru ken mau baka Jingpynbaptis kalong tang kadak ka basyabar. Ka Jingpynbaptis kamla satya ban penkhut yaki pop jongi dei tangga snam ka jau Jesu Christ ka bala mi halor ka ding na Kalbari ka bala ban penkhut yangi naki pop ki jongi namar kata ka Bible kamshim ong hangno ru ha ka testament barim lani ha ka testament thmai badai ban pengam ha ka jing shisha lani ekren benia ekane ka Bible ka kadau tang ya ka wei ka rukom bat kata kadai da kaba senret ka kitab Ezekiel kalenong kaba laipun riu kidukot arpun riu Ezekiel laipun riu kalenong kidukot arpun riu bat ngan senret ya pi da ka khoi te pin long khoi naka jaklia jong pi baroh bat naki blei thau jong pi baroh ngan pen khoi ya pi U Blei Un senret da ka bat u lengdo ru u penbut dia kata da ka ba senret ye ki brio henry ka jing pen khut ka de ka jong U Blei ka jing le niam jo ka jing senret ka de ka jong u brio henry ka jing pen khut ka de tang ka jong U Blei ngan ai ru ka do no thmai pi bat ka mensim thmai de ngan bu apo jong pi bat ngan klau ya ka do no mau na ka do jong pi bat ngan ai ka do no do happy na kani ka jing sedang jong ka jing sat ka jing senret bat ka jing pen khut yigi lingdo ha ka tabar nakal ka jing seng ya ka ba la ai ha ka po jong Moses ki ju kila poi shaka rukom ban senret sprinkling halor upat ba baroh ningkong ka long tang halor jong ki lingdo hadin kata ka long halor jong upat ba baroh bat kani kala beteng hadin jong Moses kala beteng shadu ka later Judaism kabamut hadu ka por jong ka jingsha penrengkang par lani ke exile ha Babylon haki snem sanspa prapun riu hadu sanspa laipun riu shuau Chris bat kala beteng kumtu hadu ka spa snem ka benengkong kabadi ka por bau Jisu lawan syagani ka perthai ki ju ngakwa banong ipikong ki sngo thu ya ka jing senret kum ka dak ka basyabar jong ka jing sat bat ka jing pen khoi nakipop bat na ka jing tingit mensim ki ju ki sngo thu ya ka mikva kum ka dak ka basyabar jong ka jing kala ka bamut kum ka jing sedang thmai ya ka jing bat kum ka jing pen khoi mensim haki snem ki bahadin ka mikva kala kalalong ru kadak baki gentil kila peniaso yala de syakat nyam ju ya kabala khot ka proselyte baptism lani ka Jingpynbaptis ya ki gentil ki bakwa ban peniaso yala de bat ka nyam ju dei takani ka jingso thu baki prophet bat ki nong yalap joga testament barim kumu Yohanes nong penbaptis kila penbaptis ya ki nong but chomki khublei shibun pastor kitu ki jing batai ki jong pi ki ba phila pensyong nong rim naka ktien ka jong U Blei kila long ki bas ngo dai men sem hapo ki jing wut jing perkhat jong iru habangi perkhat sapang kani ka Jingpynbaptis te pastor ngakwa ban bu ipi sakani ka wei pat de ka Jingkylli te balei ba ki wei pan ki balang bat ki kenhun ki wat daw la ne ki criticize ba ka rukom Jingpynbaptis Presbyterian Kambiang kani ka Jingkylli te ka ba de shisha kong namar ba bu nangi ki ba pai ki ba khmi ya kani ka program ngi yo sngo ya ka jing wat da wat dong la ni ka jing criticize ya ka rukom Jingpynbaptis Presbyterian ka jongi kino hikai na kita ki kanhon ki superlut por tang haka rukom ka ba shabar haka jing shisha ki de ban kample jingmut shaki ai ki ba shapo ki ba kinjaman sem hatu kim tip mo bau Yohanes nong Jingpynbaptis u khamban jur ya ka jingkala mensim ka ba shapo ngan puli no Lukas lenong ka balai ki de khot nyau bat pra Lukas lai lenong nyau pra ki de khot
namar kata ula ong akipat ba kibalami no ba an penbaptis mau yaki kabamut Yohanes nong penbaptis a ki khun ki ksiu ki besen u ei bala maham lupaya pi ban pet yap no naga jingbitar kaban salap na bakumta to seino yaki so ki badai biang yaka jingkala kabamut to seino yaki so ki badai biang yaka jingkala kabamut u Yohanes ulama ham yaki briu bakim day ban penhun yalade tang hagaba pendap yaka niam karukom kabashabar Henry baki day ban kelaka bamut nadu mensim kani kamut ba nadu kaniam Jew kala don ka jingso tu baka Jingpynbaptis klem ka jingkala ka bumut ka basisha kalong ka baleno ay namartang ka jingpendap niam ka bashabar kambiang satya kaba don kamtam kadai ka jingkut jingmut ka bathamai bat ka jingkala ka ba nadu mensim haka jingai kristan ru ngin beteng ngi beteng ya kani ka jingso tu baka Jingpynbaptis kalong kadak ka bashabar ban ngidei ban kampen le jingmut syaka jingkala ka ba nadu mensim khublei shibun pastor kani ka jingkylli ka babut pa de ka ba ongkum ni lada kumta balei ba ka balang presbyterian kam Jingpynbaptis ka ba penbaptis ya ujisu kani long mdei ba kelima nga pastor henrei ba kini ki balang ba ki kinhun ki jukali ya ki parabangeit jongite bat bon ngim nang kumno bat jubab kita ki jingkylli ki jongki ka jingkylli kong kolong balai baga balang presbyterian kam Jingpynbaptis kumba penbaptis yau jisu nga lengo shishapi balai ki breu ki kwa ban bot rukom ya ka Jingpynbaptis yau jisu da u Yohanes nong penbaptis habang ila don la ka jong ka Jingpynbaptis kristan yau jisu la ot share ndaw la da prasngi circumcision hatu ngidei ban bot rukom ya kani ka ju ka bau jisu la le ka jing ot share kibriu kini ban soto baka Jingpynbaptis jong Yohanes nong penbaptis la da ka nu ko rukom ru kam day ka Jingpynbaptis kristan henry ka day ka Jingpynbaptis jong ka jingkala ka bamut ka Jingpynbaptis jong ka testament barim ujisu ula sya yala de ban penbaptis namaru ong ba uday ban pendep ya kahok lani ya karukom Matthias lailanong ka dekat ka bakatsan kahok ayu pila ban kylli karukom jong no kahok ban karukom jong ka testament barim ka jingshisha kong bat yang ilang baroh kalong kani ka Jingpynbaptis u Yohanes nong penbaptis kam biang nakabenta ki kristan henry kalong tang nakabenta ki nong bud jong Yohanes namar kam shimlong ka Jingpynbaptis haga kerteng jo blei lai ha away triune god mangi ki kristan te ngidon kam da ka Jingpynbaptis kristan kabahaga kerteng ke jong u blei u blei khun ba u blei mensim bakoy day namar kata bau pol uladai ban penbaptis biang yeki senran jong Yohanes ha Ephesus da ka Jingpynbaptis kristan kabalong ha ka kerteng ka jong u blei lai ha away ukpa ukhon ba mensim bakoy pensyeme kata ha ka kitab ki kam ki apostol kalenong ka bakhat khandai ki dekot lai hadu san khublei shibun pastor la kapta ka tu ka jing batai ka jong pi nabar bakat ba pinang batai nginang yo shu ka jing shai ka ba banya ha ka be dai ban kani ka Jingpynbaptis teginya phai man ta sa kani ko ba ka jingkylli ka ba ong kom ni long ba phin batai shai shu ken kumno ba ka Jingpynbaptis kristan ka ya pher na ka Jingpynbaptis ha ka nem jiu kadai kong kadon ka jingiasyllok apa dengan Jingpynbaptis kristan bat ka Jingpynbaptis aganiam Jew kidon ru kapto kani ke jingiapher apa dengan Jingpynbaptis kristan bat ka Jingpynbaptis aganiam Jew kidon ki similarity bat kidon ki dissimilarity ki jingiasyllok bat ki jingiapher ka Jingpynbaptis kristan ka beteng nakatai ka rukom Jingpynkhut niam jogi Jew uji sukres ulah hukum miki senran ban penbaptis
Hendrai shim ong ban buat ya kanuru karukom penbaptis. La da kaba pensle lani da kaba the lani da kaba senrej lani da kaba pengam Kaba kong santam kaba Jisu uhikai, ya lagi jong gisenran, bat yang ilang baroh. Kalong ban penbaptis yang haka kerteng. Ka kerteng ka jong ublei pa, ublei khon, bat ublei Syiem bakhoi. Ka gospel Matius kalenong ba arpu praga dekat bakat kendai ngiatip lut baroh ekani ka ongkum ni. Namar kataken to khe da let no mapi to penlong senrani ki benriu baroh. Da penbaptis yaki haka kerteng ka jong pa, bat ka jong khon, bat ka jong Syiem bakhoi. Ujisu hikai yaki senran ban penbaptis ya baroh ki banget ya Jisu Kris kumunang penem. Dai namar kani bagi balang Kristan shi telup ka perthai ki sngotu ya ka Jingpynbaptis kum ka dak ka bapenia pher ya ki banget na ki bamnget. Kalong ka dak bagi briu kila no ikan niam rim ba kila wan ban long Kristan. Kadak ba kila pediang ya Jisu Kris kumutrai ban unang penem. Skap susu ngan puli Marcos kan riu lenong ki dekat katsan kan riu. Marcos kan riu, katsan kan riu. Ula ong rohaki, kabamudu Jisu ula ong haki. To let siya ka perthai baroh, bat to yalap ya ka gospel lagi benriu baroh. Ti ubangit, bat yok penbaptis an penem. Henry uta ubangit on penrem. Haka jingduwai jong ka perthai ru. Ka Jingpynbaptis kalong kadak jong ka jingwan long Kristan. Kadak bala ino ya ka niam barim. Bat bala peniasok ya la di bat kabalang. Ngilayo bau Jisu ubeteng na karukom kabala don lupa hapedeng giju. Kata karukom ban penbaptis ka mikva. Henry nalor kata ula benrap susu ya kani kawai badai ban pendap haga kerteng ke jong ublei pa. Ublei khon, pat ublei Syiem bakhoi. Pimut ban ong pastor baka dan tang kawai ka Jingpynbaptis Kristan. Lada pendep da kanu kurukom ru. Hoi kong, ngamut ban ong ba kadon tang kawai ka Jingpynbaptis Kristan. Lada pi pendep da kaba pensle lani da kaba the lani da kaba senrej lani da kaba pengam ru. Kadon tang kawai ka Jingpynbaptis. Kumbala thok syai, haga khtian ke U Blei episode saulenong ki dekat sahduh riu. Don kawai kamet bat wei Syiem. Wei utrai ka wei ke jinget. Ka wei ke Jingpynbaptis. Wei U Blei bat ukpa ya baroh. Episode saulenong ki dekat sahduh riu. Ka wei ke Jingpynbaptis. Wei U Blei bat ukpa ya baroh. Namar kata ngathai pitip ya kong habangi pediang balang ya kibawan na kiwai pat kibalang ngim ju penbaptis arsin namar ngi buram ya ka kerteng jo Blei lai hawai triune God how bala penbaptis ya ki hakabalang ka bagi judan menshwa ngila bani per jingmut kong bat kata kabalang halor ki kakto kat nigi doctrine Henry ya ka Jingpynbaptis ngi pediang bet namar la pendep haka kerteng jong Blei lai hawai. Namar kata ngaku ban kerana pi ki parabangeit bat ki parlok ki bakmi igani ka program. Kaba kong santam haka Jingpynbaptis kam dei ka rukom lani karta Henry ka kerteng haka bala penbaptis ingi. Mdei haka rukom lani karta jong basya penbaptis Henry haka kerteng haka bala penbaptis ingi. Karukom kalak ban long da kaba pensle lani da kaba the lani da kaba senrej lani da kaba pengam karta kalak ban long haba dang kunlung lani indala samla lani indala rangba lani indala temenru penban kaba kong santam kalong ka kerteng hakabala penbaptis ingi ka kerteng ken ka kerteng U Blei lai hawai namar kata ngim ju penbaptis arsin yanu ken mau baga Kynthei ka efficacy jong ka Jingpynbaptis Kristan kam syong halor kine harum manu bala penbaptis hakanu kurukom bala penbaptis hakanu karta bala penbaptis
kat nu ka jiliu kata ka jong ka Jingpynbaptis ka jingtrekam ka efficacy jong ka Jingpynbaptis Kristan ka syong haka kerteng haka bala Pynbaptis yangi. Hoi. Te pastor kamot ngis ngau thu syai. Ba sisien bala pendep ya ka Jingpynbaptis. Kala de ka kam ka kentang. Hoi. Kate ka kam ka kentang ban ka kerteng ru lalong ka ba kentang. Sisien si jingim Hoi. haka kerteng ka ba kentang jong blei. Hoi. Tingila yu asngau shibon ba ki jingpensai ki jong pi pastor. Kilalong sisya ki nongrim ki basyong terai ba kat kum ka jing hikai na ka ketin ka jong U Blei ha ka biadei ban kani ka Jingpynbaptis. Ti kaporo kalaya siya prang. Ti khublei shibon na ka banta jong kani ka jingpensai ka babanya ka jong pi. Ngasngutu ba ki sembok siar ki sembok rupa ki bangi ngilayo. Na ka jingpensai ki jong pi. Kinlong ki babiang ki babit kinlong ki ban syong terai ru ha ka jinglong jing em ka janmiet ka jongi bangin sngutu kambania. Siya prang kalor jong ka Jingpynbaptis. Kedit ko ngkuat banong baroh ki bangi kren ki long ki bala petsyong rem na ka ketin ke jong blei ke. Baki parabangeit baki parlokin so thu. Tengah syukua bari thu ru babun ki ki banga kren ki bala tho akan ka kot ka bala penmi da ka balang presbyterian mauro nganga di pastor jo ka balang presbyterian mauro. Te ban pensyai ki parabangeit ngila penmi akan ka kot ka jihikai syapang ka Jingpynbaptis ka sniu trai bat ka sabaton. Te buon kini ki banga tho hang ne ki banga kren ki long ki banga shim nang ne bat kumbaong mapikong ngeit ka long ka kyrkhu ya ki ba pet ki ba khmi bat ki ba sngoy ka ni ka program. Hoi. Tingis ngau tanat shibun na ka banta kani ka jing thu ka jong pi ha ka be dei ban kani ka kot ka ba pi pila ben I matamo ba pi ru kum ki nong pet ya kani ka channel pila le si banwat ki jing tip Halor jong kani ka kot mo lang ba jong I pastor balada kalong ka bala le ngi kwa pagin yo kopi lang ken kanang ba kanlong ka jumentoy yang I baroh. Ngan ai kopi ka ni fikong Khublei shibun ngila ban yo na ka assembly book room hang tai ha mot fran. To khublei shibun pastor. Te kapor kalabiang parla unang pet baroh bangin ya penkun na shwa mata katayo bat ngin se shim biang bat pi hakani ka wei bat katayo bat kanlong ka ju hi ka phang Halor ka jing hikai syong tenrai syapang ka Jingpynbaptis bat ngindang lon hi hakani ka ju ka studio bat I pastor Lyndan Syiem bat ngakermen pa piru pindang yai ap ya katay ka program ka bandang bun khublei shibun pastor U Blei Un kyrkhu hi bat ka jing syakri ka jong pi na ka banta ki parabangeit kanlong ka banang ya syapang na ka wei ka por sya ka wei pat khublei shibun. Khublei shibun kong khublei shibun ini penkut de jingduwai mo kong pangini duai. U Blei bu pa jongi ba beneng kan ngi so kemen ko try bengi la ban yo ye kan ka program apo ko Good News TV lingba kini ki Jingkylli Kiba kong ila bu Ahmad jongi bat ka jubab ka bu syakri barit jong me ula persyang ban ai Halor ka nongrim ka khtin ke jong me bangi da duai ila kerpat begini baroh kin long ka Lyndan Syiem ya ki parabangeit ba jongi ki ba pet ki ba sngap bari ki parlok ru ki ba yo Bynta le makani ka program ngi duai ngi kerpat ko try bangin so thu shai ya ka dor jong ka Jingpynbaptis kum ka dak ka ba sakhi khmat ka perthai bangi long ki khol Kristan riyarap ngi ko try banginum perle jingmot than syapang ki rukom bat ki reta jong ka Jingpynbaptis Henry bangin khmi ya ka jinglong men sim bangin yet yalade bangin nang kham jan shame ngi duai ko try bamen kyrkhu ya ki baroh bangi la pendap akani ka por bakan long ka bura me ka kerteng ka ba khoi ke jong me bat ka jingkyrkhu yini baroh ngi pan ngi dam ngi ngok ngi pediang haga kerteng ke jong try bat unok pen Jingiasyllok. Amen.